Ta hagini ke por nga dap daga jingkemen ke bekrau ye gaban aingu yo blay. Basa sisin pat u blay u ai gani galat ye gaban anyo ban wan biang shaphi shigi yeng gisam. But shigi jaga baro ke bapipidan. Nga priang singo bahai fi shigani ke jing shakri ke bangadan na magaktin ke jang blay. Kalap lang fidan na ganono ke jaka fila findey kibadan na agad bakum gano ke jinget na gano ke niam. Nga kwa agani ke por banganong fi u jisu yap nam ta jong pi. U blay ula aingi ke ktin ke jong blay ke baday na gaban ta jong pi baro. But nga kwa agani ke por bangan aingi ke ktin ke jong blay ke balang ke jingker khu ye pi baro ke basngap. But nga lakren shibun ba agani ke ktin ke jong blay. Kabang ayo i bakalang ka jingmen toy ka bakraw ye ki bobon ki hajar ki po hajar ki brio. Hynrei mentay ngi nga kwa ngan kreni ka jingi kai ka bakham kerpang le singala ngan ong kabang ampat jukren mensua. Bat nga kwa bangan wanra ini ka jingkren ngi da kabang ashim na ka gospel ka jong Yohanes ye ka ka ktien ka bo Jesu kren. Haway ni ki nong yalam niam ki bakraw hagatu ka por ubalit banikendo yo Jesu menmet. Bat ngakwa bangan ong ini ke kerteng ini ke por ke bangal adap ai lepa hang tu apa ke screen ke mobile ke bapipet la ni ke TV ke jopi. Ke kerteng jong ini ke jingkren kedai. Melong unong hikai bat mem Sngewthuh ya Kine Kiei Kiei. Kata ke kerteng jong ini ke jingkren ke bangakwa ngan kren hagini ke por. Ngan ong biang sisien. Kani kektian kedai kabau Jesu kren. Uang melong kat unong hikai. Hynrei Mem Sngewthuh ye Kine Kiei Kiei. Bat ngakwa agani ke por bangan sedang ini ke jingkren. Da ke banga kwa ngan ai fi kendiat ke jing lamprang igani ke jingkren. Ikalong ke kaba ma katagata ye gibrio. Balada Pim Sngewthuh kam tam lelei ye ke gabe day bat kaba kin jaman sim. Kalong ke come up come im kaba kta ye jing im jong brio. Bat kibrio kibun ba kiba shakriyo play lane kiba shishong shisngap bat kibam dan jing Sngewthuh ruam. Bat ke jing bam Sngewthuh kaya lam yo brio shaga jaka ka bama. Bat kalap ban pinpoy yo brio shaga jaka ka ba un babi aga jingem. Takadaw nga kerpat ifikat mangadang mut ban kren ni ka jingkren. Nga kwaru bangan kerpat ifikat ni ka por syang sngap daga jingduay. Pelet jingmut ay kanan ka donot ka ba hikai. Don ka jing sngarit. Pelet jingmut sngap wat la pidei ki nong yalam ki jing seng ne pidei ki brio ki badan ki jing nang jing start ne pidei ki brio ki ba don ki balang ki jing shakri ne pidei ki balong ki bamlong kristan ngakwa bapin ai poringa ngan pin fi ya ki jing shisha kabang shim ya ki jing kren na ki benta jong gospel ka jong Yohanes kalanang balai. Hagini ke gospel ke jong Yohanes kelenang ke balai kabangan puli fi na khot ke besipo u Jesu ong yau ni nong hikai niam u bekete u Nikodemus u ong kumne u ong u Jesu le to bo la ong ha u melong u nong hikai jong Israel bat mem tip yakini ki ei ru u bodu dak jinkli hikani ke por ha ke bau Nikodemus uyo snow bat uyo ia ke jing hikai ke jong Jesu bat iki kamba ki bole. Uday way na ginong hikai niam ke bekrau po gari Israel. La buram yu udah na ke Sanhedrin. Uday way na ginyo pongot ki badai bandana po ke Sanhedrin. But niu de unong hikai tenrai ke Torah ke jing ia ke kat bekot jong ki Jew. Ndaw yo sngaw siya Jesus Christ. Bau Jesu hikai ki bapilingo ki brio bat bagi patba ki bot yo. Kani ke jing yo sngaw ye ke jing hikai bat ke jing yo ki kamba. Ka penki ye ke donot jong Nikodemus. Bat ndapi pulina ni nang balai u Nikodemus unang sen char jong ki Jew ang Bible.
Ulalet min mit show Jesu bat ulet ban ong ini kiktian. Wong kunong hikai ngitip pamelong unong hikai ubalawan no blay. Namamdan ubala ban le ini kikamba ye ki pamele lemdau blay ulong ringkat bat u. U Jesu NONGKREN. Uklam ya pun kitian ba unikadimas u ai de kitian ka ba adu kata-kata. Uang ini kitian u Jesu ang shisha shanga ang me. Lemda kapat yo brio. Umla banyo ia kehima uplay. Unikadimas uang kumno laban kayo brio bola temen. Ulaban besut chiga kepok ke kemeja ubat ban kayo. U Jesu ya to wang shisha shanga ang me. Lemna kayo brio na ka umbat na umensiam umla banay na po himau play. Ya kabala khana ka jong ka do kalong do, but ya kabala khana ka jong umensiam kalong mensiam. What snow can dit ti hame bangala ongame baka day ban kapat yapi kal air ka be kat cheka baga man but mayo snow ka jing sawa jongka. Hynrei Mem tip nang no ka wan lemni shanu kan let kum talong u brio baro u bala khat na umensiam. Sngap ha unikadimas ndaw yo sngaw. Ya kani ke jingkren ke jong Jesus Christ uong ni kini kiktian. Unikadimas ula yato ula ong. Kumno Kine Kiei Kiei ru kila banlong. Badu Jesu penpai ktian da kini kiktian uong. Melong unong hikai jong ki Israel. Mem tip lani Mem Sngewthuh ya Kine Kiei Kiei ru. Me hikai ia ki brio ia ke ei ke bakin jaman siam. Hynrei Mem Sngewthuh pan ia ka ba medei ban na shai ba ia ka bakin jaman siam ka bang kren. Nakatagadaw nga buo ingani ka jingkren man daga sngi. Ka bang shim nang ni naga jing ang jong Jesu. Melong unong hikai jong ki Israel. Hynrei Mem tip bat Mem Sngewthuh ya Kine Kiei Kiei. Nga khwa agini ka par ba bang kren ni gani. Ngini ayat agini ka jing hikai. Namar kani ka bang kren kadai kaba kadai ka nongrim. Jong ka jing shakri play barok away. Kaba kta nadubo brius dang maniat baru play. Habaw yat agini ka pertay. Hadubo na yap. Hadubun let yang khmat jau play bat kaban kta yu shido bom jukut. Unikadimas Sngewthuh ay ruem. Ya kabakin jaman sim wat lada baro ki ju ki buram yo. Kumuway na ginong sinshar bat kumuway na ginong hikai niam ki bakraw. Dan shibon ba ki brio wat hagiri ki sngi. Kiba hikai ki ei ki bakin jaman siam. Kiba nagaktian ko jong play. Kat ba ki khlem dan jing Sngewthuh ei pat. Ya ki ei ki bakin jaman siam kiba ri. Kiba wan no play kiba dan naga Bible kiba play dan ya kaban pinpau. Shaga pertay bakin jaman siam. Haki brio bakin jaman siam. Bat bahai kani ka bang kren na kani ka po na mangan ay point wise laningan kren kaway ka point na din kaway ka point. Kabaningkong ka point ka bang kwa ngan kren hang ni kaday. Le si ka kham kani ka point. Kabaningkong kaday wat le kumba pi Sngewthuh lada pi klem Sngewthuh. Kataga na ka point ka ba ningkong ka ba nga kwangan kran ni gani ka jing Sngewthuh. Ngan ang biyang sijisin, wat le kumba pi Sngewthuh. Ya ka ba pi klem Sngewthuh, kalong ka ei ka ba ma. Dan gibriu ka ba klem Sngewthuh, klem na shai, klem na mat, klem na shem. Bat ka ba persyangi ka ba batay, ya ke ei ka ba ki klem Sngewthuh. Bat nga kwa nga nong ifi, ka jing bom Sngewthuh, kaday ka jing long jing im, ka ba matam hau brio u ba klem Sngewthuh, ba wong nga Sngewthuh. Nga na pinipi na ka Bible,
Sngau penut namar kene gede ke jing shisha ke jing hikai ke badan kam. Kenang manum slam ngan pen ifi na ketien ke jong play. Hagapor ke jong Jisu na ke gospel ke jong Matius ke lenang ke bakhat lai ke dekhat ke besan po way. U Jisu adien bula deb hikai ke farsi shapang nong bet. Ula deb kreni ke senran ke farsi shapang ki nyut. Ula deb kreni ke senran shapang ke farsi sembai terso ke farsi tiat ke farsi jong kinyut ban batai syai ke farsi shapang ke jingken show bala buri ke farsi shapang ki maulana ba kodor ke farsi shapang ke jar nda ulah kren shibun ba ki jinghikai ukhat igi senran para makibat ujisu para marwai ki kendo but uang ngani lenang ba khatlai khat basan po way Jo Matius Ujisu laong yaki senran pilas Sngewthuh Kine Kiei Kiei baro fi kata kadai ka bangi ngi hagini ngi klemle kumale Ujisu grace let jingi sang shong jingi sang malagi Sunday let jingi sang let singalangan ong dan ki let jingi sang ndakli ki pi Sngewthuh kay but don't give a let Sngewthuh me and Jesus saying Sngewthuh Hynrei Mem Sngewthuh yeru ame ke tienu play. U Jisu ikai kat negi jingi kai khat legi senran but adir mula ino ke pai ba khat tangi kini ki khat arngot ukuli wang. Pida Sngewthuh Kine Kiei Kiei bangakren. Kabamut bau Jisu Sngewthuh nat ban ai jingi kai shiki brio but bagi brio kin sia tap kti kin sia hala kin sia kemen bagi sia shong shit Sngewthuh nat ikata udah keli gi senran wang fida Sngewthuh Kine Kiei Kiei bangakren kena Sngewthuh ang ne ba bau keli baro khat arngot ki jubab yo Jisu ki ong kini kiten hoot kenrat nda keli Jisu ang pi Sngewthuh Kine Kiei Kiei baro ki senran baro giang hoi trying is Sngewthuh ukren sakawi ketien ka ba uang ula ong aki na magatau nong tho baro uyo hikai na ke hima ki beneng ulang ko mo briu ba trying ba say no na ka chicken show jo ye ki ki ba rimbat ki ba thamai nganot banong kini ki senran kile kumba Sngewthuh ya ka ba ki klem Sngewthuh ngan pen shishay kata ulai kai kat ni ukli pi Sngewthuh gyang ho ni Sngewthuh nga puli ki jingim jo ki senran shkhmat nadu ni glanong ka khat saw shkhmat khat san khat riu nga pet ba ya ni ka ki ong maki ni Sngewthuh ngayo i bagi klem Sngewthuh takadaw nga khwang anong pi ni ka por nai le kuma Sngewthuh ya ka ba pi klem Sngewthuh nai pen tray kam ya ka ba pi klem shai nai nget ya ka ba pi klem na Sngewthuh janai ka wat chuang ru nga Sngewthuh lada ka klem da shai fi piti balai nga ongom ta ndaki ong hot kenrat ngi Sngewthuh Polisi na kalanang kabasaw, u Jisu lekam no, upsay ki sana jar. Kim Sngewthuh, ya ka ega baun sa le. Na uyat nile ya ka duriyaw na pipuli kalanang kabakatsaw, uyat sinan na lor duriyaw, kikin no, sinan makaday ka kinjak sot. Na pipuli ter ka kitin ka jong play daw hikay, ya ka jinget jong ka nongkrenan ba habaw ngap jar, habaw klem jubab, ya ka jing duway jong ka, ndaw ong ini kitin klem pa, yang an retangi langbrat, kibala jano na ka ying Israel, bana din ang tanda ka to ka kintay ka klem pet, u Jisu ong shasho, kam jubit ban shim ka jing bam, ya ki khon ban bret, ya ki sow, kala palat, ya ki senran, ban Kim Sngewthuh, ban pinapuli na ka Bible ka kitin ka jong play ka kren shy, ban napoy ka lanong ka bakhat riyo, hakan khat ka basan habagi senran jo ugile wan shiliang kila klet ban walam kpu u Jisu ang ki sumar tu kiar no tiat ke farisi bagi sadusi kila ekran perlok hidaang nabangim shimla walam kpu ken ki klem Sngewthuh hadu bo Jisu ang khat ka bakhat way kumnu ba pim Sngewthuh
Bangam Shimong hapi Shapang ukpu Hynrei ban sumanau tiat ki Farisi bat ki Sadusi. Naile aku Sngewthuh ya ka bapiklem Sngewthuh. Naile jing yu seng la bishong ka jaka ka bapiklem Sngewthuh. Naya cheneng sharum man batai ki brio ya ka bapiklem na Sngewthuh. Nama ka jing bom Sngewthuh ya ka ktinu blay. Ka wanra ka jing minsao ha ka jing ay. Ka wanra ka jing ma ya ka jing ya nanti ka jong pi. Kan wanra ifisha ka jaka ka jing babi kam tam lelay haki sngi ki ba khaddo nda ba ka jing syukor ka wan bat nda ba pi haban yang khmat jong blay ka wi sngi. Ba pi klem tre ban Sngewthuh. Bat ba pi persyang ban ong Sngewthuh. Ya ka ba pi klem Sngewthuh. Ngalayo I brio ngala syakri blay la slam. Ngala hikai kitin blay la daki hajar tali ki jingkren nganut panong. Bat ngayo I dan tang kendiat ki brio ki bada Sngewthuh. Hynrei kambon gidei ki ba le kuma Sngewthuh. Ya ka ba ki klem Sngewthuh. Takadaw na mga ngamla ban kren jrong yang ni. Nicodemus wala daw daw Nonghikai niam uklem Sngewthuh ngan sapoy kita ka point sibet. Kabaar ka point ka bang kwa ngan ong ifia ni ka por kani ka badan kam. Ngan bu ini ka point ka baar. Pimla ban Sngewthuh. Daga jing start jong pi. Bat bahay kita ka point. Walit mut mga penramen ni no la ni nga kren ini no nga pen I nga na mga Sngewthuh I ka Bible. Pimla ban Sngewthuh ya ki ege bakin jaman sim. Pinumla ban Sngewthuh kamtam ya ki jing shisha jong ni ka ktien ka jong play. Dala ka jong ka jing start jong ka kli ka ba pi start. Lesi bidan kerdan na bidan jinan ji start. Pimla ban Sngewthuh ya ki jing jiliw jong ka ktien ka jong play. Tang dala di lani daga jing start na jong. Kata ka daga ba clear ba na ka Bible. Nga kwa mangan penifia ka ni ka por na ka ktien ka jong play. U Apostle Paul u de brio u ba start tam haga to ka por. U kham start shisha bani ki weipat. But u da kop ro ikataw ong nakipara ba ya rengkat nga kham start mga u ong kum taw Apostle Paul. Hadin ba usyami u Jisu aga lenti sa Damascus. Hagi kam ki apostol nang ka bakandai. Hadin ba ulamat la ki khmat bat ka saraw ka mi ni ki khmat jong o bat wa Ananias u de dwai ba la pen baptis yu. Hadin ba la yo yu mensi makhoy. Piti bo Apostle Paul u tho i ki shiti ki jong o. Shaki korin ka baningkong ka lanang ka baningkong. Nakadakhat ka bakhat pra. Sngap ngan puli pi ya ka ebo ong upol haga chiti ka baningkong ki korin kalanong ka baningkong nakadakhat ka bakhat pra sngap ngan da puli uong kumne ngini kren kendiat ya ka chiti uong kumne namar kata ka ktien ka basyapang ka ding pna kalong shisha hagi tagi bejot no ka jingi bit Hynrei hangi ki bayo lajim kalong ka bor jong play nakatagadaw na habo Apostle Paul Ukraine gani uang kumno bitim ke khat babot uang namala tho ngan pendu no ye jing start jong ki start but ye jing champang jong ki champang ngan kinta no hang no start hang no nong tho hang no skon ye site nia jong ni pertai hato play shim la pen bit ye jing start jong ni pertai namar bah ka jing start to play kata ka pertai da ka jing start kam shim la ito you play u play ula ibit ba ka jing ibit jong ka jing lap ban pen ye kita ki banget ka ktien ka ba chapang ka ding fna lani ban kren chapang ka ding fna ka jong Jesus Christ haki brio kalong ka jing ibit haki brio haki bejat na ang Paul kalong ka jing ibit hado man tabi niyo iki brio ki
Kiba bun ba kiba ken bit ye gani ke jing lap ye gani ke jing ne jiseng ye gani ke jing dwai ye gani ke jing tray men sim jong blay ye gani ke jing lap ye gani ke jing lap mit banya mau banya be chineng shirom dan ki brio ki be i bit nama balai ba ki perkhat ba gani ke kam bit ngakwang anong fi gani ke par wat let perkhat kum ta namar pimla pin Sngewthuh ya ki eki ba kin jamen sim da ka jing start brio aslo pol de brio start u ongi gani ke ten ngap ngan puli ya kektian ke jong try wang ka lanang ka ban ar nengkong koril nang ba ar na ka khat ka ban Hynrei wang lakum taru ngi kren ni ke jing start apdeng ke bejanai Hynrei ome ke jing start jong ni ke perthai lim ni ke jong ke bakhraw tri jong ni ke perthai kapan saduna Hynrei ngi kren ni ke jing start ke beri jong play ya ka bala puri ka ba play ula thmul pa men shwa girta khnangi ke buram jingi ya ka bam dan nagi bakhraw tri jong ni ke perthai bala itho namala nagi la itho ki nam dala sanar phna yo try ke buram Hynrei kat kum bala tho ke rum ke khmat kam shimyo I ke skor kam shimyo sngo kim sholomi ru na ka donu ru priu ki lang kita ki bo play ula bula pa ya kita ki be it yo u ngakwa pinyo ini ke ktin ke ni ke par ngan puli fina ke ktin ke jong place ngap ha na ke khat ke khat sawang Hynrei priu bekin jado priang ke ru ke jong men simu play na ma ki long ke jing bed ho but la hi ban itho iki na ba da ka bekin jamen sim babi shariki compare lo ni ka de masude Nonghikai niam compare with the brio with young by tanga ke kam niam and then no one show Jesus no Jesus krani ka ba kham kan jamen sim unikadi masum pay klumar no wang shisha shanga angame lim ne khapat yo brio na ka mat no men sim la man yo I ke hima ka jong play nikadi masuang yo Jesus laban kayo brio no la temen Fiu don be ke jing mut bakin jado perkhat be ke jing khabrio perkhat be ke lenti brio o Jesu ai biang ke tien ke be wang shisha ngang me lim na khapat yo brio na ka bat now men se me khot la ban rung sige hima ke jong play wang ini ke tien wang ya ka bala khana ke do long do Hynrei ya ka bala khana men sim ka lang men sim kala ka ba ke shabak ka be ka chaka ba kaman but mem tip nang no kawan me chanu kalai kum talong brio ba khana men sim nagata daw ni kadima suang kum no ni ki kila banja kila ban long ba uang u Jesu uang ni ki wang melang Nonghikai jonki Jew Mem Sngewthuh ini ki shangan ong pigo ki tin compare wala daw ni kadima sudan ke jingtip lut ke theology baro compare wala ni kadima ula lendat ye gitu ki jingtho ag kitab jong Moses baro kawai compare wala daw ni kadi masude brio uba ki brio baro gila burami ukumu wayne ki Nonghikai was start tamaga to par u Jesu krene ge jing ka arsen kabanaw men se mo khot bat naga ktien ke jong play bat uni kadi mas la ban Sngewthuh pite balai namar dalak jong ge jing start Ubrio la ban Sngewthuh ai shapang blay dan tang ka we ganong rim ka tagaday kanihi ka bo Jesu wang but don't come ban ka arsien yo brio la khashi sien na do pilong do and don't come anyo e jing kha ka ba arsien ba ka tagaday ka jing kha ka ban omen sim jong play fitem am ngani tu ifidan shibon ba ge brio menta Kiba klem kren show ike jing kar sen. Kiba shukman ba yapun ki brio jing sang. Kiba shukman ba ki brio gila rung balang. Kiba shukman ba gila yakit kam ki jing sang. Don lele kiba shukman ba gila kela Kristan bat ba gila kela bha. Fitiba mehina kela Kristan pinda kela baharo. Kat kum gini ke Bible hi lada klem kapat yo brio undang let sedujok na kata daw ngayang nang ni ngakren na jingkit kli nga ay gini ke point wat le kum mapi Sngewthuh ya ka mapi klem Sngewthuh bat ka ba ar ka point ka ba ngakren nang ni ka day
Pimla pin Sngewthuh dalaga jong jing start. Paul thoang ni ki karen udah beriu start wang. Ngalakut jingmut wang ngalanang ka baar, lapi pul dikhat ka baar wang. Nama ngalakut jingmut. Banganam tip show. Ada tangi o Jesus Christ batangi o balasanar na. Baru setelah akan yang nang baar, ke siti ki karen ke meningkang nang baar ka khat sawang. U beriu bekerja doa Sngewthuh iki bekerja mensim. Dari kita kedau dan kita bersang pensyai, kita bekerja mensim, hari kita bekerja doa, bersang meniania, penbet, pinpai sih kejing kelumar, kan pai kejing bami Sngewthuh, nama lang umakren khasibu khar, lang bay kren Indian baru Chinese, but ngan itu pi mi pai sinu nama balai, lada klem kai pi, hari tu ke senang, hari tu ke jaga, pim lapin Sngewthuh lot, hari tu ke jaga. Ngam dan jing sitam bangan Sngewthuh ke tin ke si dan kaman hikai nga bangan keren ke si nga Sngewthuh la dang keren ke si nga la man keren ke si na malakai nga hagayeng ke si ngihapan study ban tip ke tin English ngihapan pulih bangin tip ke French bangin tip let's say ke Spanish lani ke tin Hindi lani ke no jat kintin ngani ke pertai nama ngihapan pin sitam man tip ke ta balai nama ya kata ngiklem ka ndra ya gani ke balakham dan kaman pin sitam ya gani dan kamin let pulih pinang keren ke si lada pideu khasi peka pinlaman keren khasi kumbadai ban keren nama lakha bat ngani tu ipi ya ka bakin jamen sim pimla Sngewthuh lada khai pi tang nei mei lada khai pi tang na yeng kesem lada pi sulong Kristan tang na yeng bat nang tade pi sukla Kristan tang na marba pi sia bot lok lani ki bayu masem ngakwa nganong pi gani ke por kani ke basic kani ke nongrim jong jing shakri play bat kata ke dai dan kam na ka arsen da ka bor ke jong jing ta ke jong play da ka tienu play ke ba immat ke ba yaisa da men sim kho jong play ban pen ka arsen pi ong Paul shu Timothy ong Paul shu Titus ngam dan Paul kan pen idikhat Bible ya fi hagani ke por dan kam ke jing la ka ba mut ke ba shisha dan kam ke jing ta ke jong play bo play unda pen kai ke ta donut ke ba tmai unda weng no ke donut do unda boy ke donut ke ba tmai bat nang ta de unda pen kai tau brio bukan jaman sim hapo jong pi bahadian nang ta ndala pen kai pidan kaman san ba pila ban yo I ke ni ke Bible de ki khmat ki bukan jaman sim. Tega daw dan sibon ki brio ki bekran persya ingi. Dan sibon ki brio ki bekran persya igini ki kom shakri play ngam defend. Ban ngam Sngewthuh yeru. Naman ki bepli ki bebon ki bekran kim Sngewthuh. Pimyo I ke singi Pentecost. Nda habau Petras bat ki senran sis paar pungut ki dan. Na wan men se makhot ki babon ki dan ki lingo ki wai pat ki kren ben ki wai ki ong ki la kadang wan thamai na ma balai u Petras u klem dom u yang pun shai balai na mar kim Sngewthuh ki kilamat u Jesus Christ ki kilamat i jing khapat kilamat u men se makhot bat ki la shai kami ki jing kren ben Petras klem dom ngarongam dom bat ngatip ba dan kami ki jing shai kabawan no play na mar pimla ban Sngewthuh ye ki ki bakin jaman sim ye gani ktin ke job play ye ki badai ki job play pimla pin Sngewthuh ye benang ye dujok ye pertai bakin jaman sim ye ktin ke job play ki belong ki secrets na gani ktin ke job play pimla ban Sngewthuh da bakin jado compare bidan ke education ke bakat no compare bilang intelligent kat no compare bi start kat no la da khlempat khai fina ka no men sim khoi pimpat day ki nong shong shnong haka hima ka jong play but day na kita daw nga yang nang nga kwa nga nong fi u Jisu ukuran ni Nicodemus ya ka jing kapat la ni ka jing karsen but kapenlong ni Nicodemus ba unshu ang nama Sngewthuh ya Sngewthuh si banong bagi dan gibri be shakri play ki klemat igane pindalamat ia ke jingta ke jong play bola pen khar sinifi number 1 finio I da kumwe yo Jesus Christ number 2 finio I ke tien ke jong play ke de ke mayan number 3 pin se Sngewthuh ado katno pide ke brio ke bam dan AA
haga jing crowd go jong play kan wan ke jing sngoret ge jing em jong fe pinyo iganan ge jing shai ge ba kham kurpang la dal khar se ne fe bat ngabu ini ge jing kren ngakren na yau ni kadimas ke bo jisu kren melang Nonghikai Mem Sngewthuh ini kiai kiai poin ke bakhat do ke bang akuangan kren ang ni gadai lingkot kat bala ngan ong ini ke poin pimla ban Sngewthuh yo play daladehi tang marway hi ban shuang ngan shong ye ngan play bible ngan Sngewthuh hi pinamla ban Sngewthuh ta tikenai ta ngan da proof ifi naga bible Kenang ban pen kloy ni ke jingkren ngan puli fi nagi kam gi apostle kala nang ba pra ngan puli ni khat ka ba ar pun rio ter Hynrei wangel try ula kren of Philip uda ang yang jot let ru shathi shega jeka lenti ge bele yar che Jerusalem che Gaza kata kalong ge riklau kum taw la yang bo la let te akmi ubriu na Ethiopia unok bakraw bor uba pa ge kandasi ge sim ge nang Ethiopia ubala long alor ke jingken show jong ka baro ubala wan ban mani na Jerusalem udang let pai udah shong ke kali jong ubat udang puli yo Isaiah unang itu lupa umen sim te ula ong hau Philip kene jan sno ru agene ke kali o Philip ula let show ba ula yo sno bo puli yo Isaiah unang itu lupa ban ula me champangi kita ga ba me puli ula itu ong kumno ngala lem dan uno ubania laminga ba ula kirpat yo Philip ban wan ki ban shong ringkat badu tiga jaka jong tiga jing thok ka baula puli ka lang kani kum ka lang brat la yalam no yu si ka jing piniap bar kum ikon lang brat bas ngap jara khama unang at snyu jong i kum ta umang la ka sentor ha ka jing lang rit da shim no i ka jing bishar jong u rewe ban thu i ka jing khapateng jong u na bala shim no i ka jing im jong u na ka khandau snga bangan kren khandiat igene uniu yunak udeu kunja finance minister apa ka ying sim kabahapa Ethiopia. Udah beriu ba nang bestart, udah beriu ba dan buram, udah beriu ba wat blade, udah marhang ni pipuli. Udang wan pai na sya Jerusalem. Ba udah let ya kaban pendap ya gejeng mani kibakat kum garu kombo bej jong gejiu. Shonga ke kali bat wan pai na Jerusalem. Uplay kurenda wangel bat daw mensi mekot yo Philip ban let sno aga kali jong ne brio ubawat play mudur kadukat no ne brio play de minister de ruspa de banang start de batip shibon ke udai ru bawat play mudur kadukat no ke jinglang ru play jong ubu shong kali umpe kai gelenti singken Hynrei upuli ke kitab Isaiah kabalanang ko basan pulai mudur yo play yo inu brio bo new brio puli makna ulang ru play kat ne wan jiseng shadu ulet jing seng shadu Jerusalem na Ethiopia u play na penang yo ibu no brio wat yo play tabom Sngewthuh ye we compare te pile jing seng hang no pile kum no kat no sen shi sngi pile jiseng mani kat no sen shi te yo pile jiseng la da piklem Sngewthuh pinom la ban Sngewthuh da ladi dan kami ki Philip agi negi sngi banu mensi mkhod jong play Ukraine Philip wang sna dai kali no sna yo snow bo new kinja yuna upuli ki kitab Isaiah ban nganut ban ong Philip de baslon na yo snow no try wang yo new yuna wang me champang ye ta ka me puli me Sngewthuh ngas ngat ini ngan keren kendiat ini ke kubar wala ke por nga kalaban jerong diat pitim ne uni yunak udah beriu bebiang palat udah jing start udah beriu badan pisau dan gebor Hynrei hagen jidai ba ka jaman sem Sngewthuh ba ya ka nihi ngam Sngewthuh amana mi ki beriu kum ta ni sngi ki ba priang ba ki tip sibon ni ki pertai ki puli sibon ki dan ki kedan sibon Hynrei hagen jing dai ba ka tin job labor ka ba jaman sem ki ba admit la ni ki ba priang ba kim Sngewthuh u blai udan ki Philip sibon ni ki sngi ki ba la ban penchai Madu Philip upenshai Bible kong sngap ha uni ubri wang ngan puli nagal nang ka ba pra kam apostle nagadakhat
kaba lai po sao utau yunak le tu o Philip ula anga kerpat ime sepang jongno unang tu le pau kren ni gani sepang yeladi ni sepang weipat anagam tau Philip ula ang laga sintor bula sedang naga jing tau ula yelap au yo Jesus Christ fitip nam hasitang lentin naki yo i ko wake up kabala long ban pen baptis u Philip wang kai ga pen pep nga bangan pen baptis ngala man pen baptis u Philip ula yo pen baptis may ga Bible kong ndala de pen baptis yo u mensim khoit ula kiona naga mensim try ula ra no Philip bauta yunak shim na yo issue yo una ba ula lek la galenti da ka bakmen fi kadang ga jinkmen ka bu kraw yo new yunak ule Jerusalem so tho ga ro shong apocalypse pule Bible so tho ga ro baru blay part of Philip ban pen Sngewthuh bat nda ba Sngewthuh u ko ngo iktin ga jong blay pen baptist bat ndala dep u Philip u mensim jong blay ra no Philip but what lada yakindu show yo Philip haray new yunak ule pai Ethiopia da ka jinkmen on the Bible balay namar uyo ya ka jing shai ya ka bakin jaman sim ka ba shisha na ki briu ki bakin jaman sim now Philip unong yelap uba kraw Bible uba wanra ya ka jinkla ya ka Samaria barakaway uniu briu let ban ko ngo yo try baru ya kendo you yunak but ngas ngoburam you yunak ba umla ban Sngewthuh what is the kitab Isaiah kalnang besan polai Hynrei nda hadin ba Philip Ukren igi bagan jaman sem ka jing shai ka badon Philip ka yo jaka uni yunak but ka kta ega do no jang u habo Ukren shapang Jesus Christ shapang jing yap shapang jing mi pan shapang jing penem but u yunak u yo mat ega jing penem ka balang ba Jesus Christ but ulet ban pen baptis yelade uman ega jing keman takadaw nga bu iko point nga bakhat do janga phimla Sngewthuh tang daladi hi marway fi don kam ki weipat ki bala dep mat yo try ki bala don yo men sim khoi ki badan ga jing ai ban hikai ga tin ga jong blay ba pinla ban Sngewthuh nakatagadaw ngan repeat biang suggestion what le kumba fi Sngewthuh ya ga ba fi klem Sngewthuh ka ba ar ka point ga day Pimla ban Sngewthuh daga jing start jong pi kabakin japratay kan jabreo kabalai Pimla ro ban Sngewthuh tang dala de marway shimet fi don kam yaki weipat ki Sngewthuh daga daw nga yang nang nga kwa ngan kren ya baro snap ini ka tin ka jong play nai persyang ban let cheneng shirum ban kren persya lani ban yihikai ki brio lani ban kren ka tin ka jong play lada piklempat kapat bat piklempat mat e ka jing im ka bakin chaman sem namar kadai ka bakin chaman sem tanga kwa mena ka singan duai kana won preng jong fifi yo sngaw ni ka jing kren bat pi Sngewthuh bat pi don kam ka jing kapat bat ka jing khar sen ngini tuai bat pi pai show blay ong try ngam Sngewthuh yalaminga ong guma ong yunak nga manu gumlungan Sngewthuh ladam dan bapin shai but I meta gisngi mensim jong blay kta ifi haktu ga jakaba pi shong ngan duai no nam ta jong fi la pi kwa ni ga jing duai shura ga tigat mangadang duai ko pa ga ni ga pon nga duai na ga menta gi ni ga brio shin rang bat kin thei ki temen ki rang ba ki samla ki khna try gi ba yo Sngewthuh ni ga jing kren ko pa nga da duai bau mensim khoi u bakren lengba jonga meta gisngi un kta igini gi brio bakinum hon aga jinglang niam bakinum hon tanga ka bagi shuya tang khatto Hynrei bakin yo igi jingkha arsen ba bakin Sngewthuh janai yaki igi bakin jaman sim na gktien ge jame atwai a blay ga board jong jing ay ge jame atwai kin try bau mensim khoi jame un kta kumyo new yunak un kta kin try communicadimas un kta kin try a blay be jonga kumyo pol un kta kin try kumi gi brio gi ba yad ega jing start brio Hynrei give a sham ega jing penem that why ega ega por a play men ktai ega brio give a snap but men pen pai ki ega jing penem trying I lot sham ega buram ega kerteng ega dong ji sungi duai amen but amen blay un kur khui fi ku blay shibon